Kohanmen ko para ha u Jesus Christ kajing pulek benengkong kabangila pule naka kitab jong kajing stad ngiyos ngau baka keren syapang kae kabajia ha kajing im jongi kibreu bat kabamangi kibreu ngila pani kenduk ha kajing im jongi yolese bonangi yolese omdai wei pai wei henre bonangi yolese ngiai lengba kane ka jingjia lane ka ba ka jingpule ka benengkong ka kren menta ka sengi kane ka jingpule ka ong kumne ki riu klem blei ki perkat klem songnia ki ong halade yang ini aptap yau breu bahok namaru penwit yangi baru persang upersya ya ki kam jengi umayangi nak benta ke jing persya ya ka an badu kono yangi halor ke jing persya ya ka bang layo jing hikai kane kede yo lese ka bamanga mapi ngi ya kendu ha ka jing im jungi ha bamangi ngi persang ban kren ya ka basisya ha ka bamanga mapi ngi yeng ha ka badai hok jongi ne lada ngi persang ban yeng ka hok jong ka imlang ka salang kata kede ka bangi yo mat ka bakiwe ken sa persya yangi kiwe ken penrem yangi kiwe kin sawan ban khanglat ban khanglenti yangi han reng yos ngeu ka jingpule kanang yai pteng bat kanang yong ba lada mangi ngi yai ne ha kata ka jingyeng ha ka jing shisha lada mangi ngi yang ya ka e ka bangitip ka badai ka babha ublei unomino yangi ublei un sapendep un sapenurlong ya ka e ka bamapi piang namar pisnutu bakalong ka badai hok bat kalong ka basisha Kohanmen ko para habang ipit ya kene ke jingpule ke benengkong bat ka gospel ngi itik kadon ka juhi kapang kabangi haban puson ngitip bau jisu habau lawan sa kene ke perthei upen pau ya ka jing it ke jung blei badula ongro da ka basai kedar khmat ki pai ba ngalong kelenti ngalong ka jing sisa ngalong ka jing sai bat leng ba ke jing hikai jungu leng ba ke jing im jungu baro ki breu kitip bau jisu udai ublei kumbau yos ong ka gospel mamada ka sengi ngangawan sa kana ka pertai om da ka mon ga junga hanrei ka mon jung ublei ukpa la pa nga ngawan sa kana ka pertai kata ka dai ka jing shisha kata baro gibreu ki la yos ngeu kata baro gibreu kitip bau jisu udai ublei uwan sa kana ka pertai man penpura ya ka jing it jung ublei nak benta jungi iwei pai wei hanrei hapdeng jong kine ke jing elap jong jisu ngiyos ngau ba bon ki breu ki wan ban sngap yu haba ki sngap yu kila pediang yu kelas dang ban im ke jing im jungu bat kila bud ya ke jing hikai jungu bat ke jing im jungu bara badang don ru ki breu hapdeng jong kine ki ba persang ba no daw yu jisu ki ba persang ban penrem yu jisu ki pa persang ban kem yu ki pa persang ban pendunia yu ban penduno ya ke e ke baba balale bat ko khamta me ki kwa ban penyap no yu jisu kata ke dei ke bang yo sneu han roi ko han men ko para hapdeng jong kine ki jing e hapdeng jong kine ki jing jinjar baro ki bau jisu u ye kendu utip sai tang ke wei ngawan sekana ke perthei om ban le ya ka mon junga han roi ngawan ban le ya ka mon jong ublei dei mata kadau om dei ka bor junga om dei ka jing control junga la ne kata ka jing kersan junga yala dei hanrei ka dei ka jing control ka jung blei ka dei ka bor ka jung blei dei mata kadau ngani ai le ya ka e ka banga dei ban le kata ka dei ka thong jung jisu kata ka dei ka thong ka jung dei mata kadau what happening jung ka jing e ka jing jinjar what happening jung ka jing sha kan ta ka jung what happening jung ka jing sha pen rem jung u jisu u it yalade hakamon jong ublei ukpa ko hanmen ko para kane kade ka jing hikai yolese ka bamanga ma phingi dei ban sem hakajing em jongi kan mau pi yeng hakalenti ka bama pi tip kade ka babaha kade ka basisha wala dei hakajing em jong pi aying asam wala dei ka jing em jong pi hakaim lang ka salang lane hakasnong ka tau lane hakabalang jongi lada mangi ngi persang ban kren ya ka basisha don ki breu ki ban sawan ban pentut don ki breu ki bawan ban penram don ki breu ki bawan hapi ki ban
persang ban penduno ya ketak babha ya ke ege ba piyeng hanrei ken mau habangi yang ika jing sisa ublei unomino yang abade pi ublei un sapli ki lat kelenti yang abade pi banginang la susu ban yang ya ke jing sisa hanrei ke badan kam ko hanmen ko para ngide ban snuto ngale omdei kamon junga hanrei ngale namar kedai kamon jung ublei ngale namar bangasania ya ka ke bau ublei la ayanga ngile ya kata namar ngitip ka bangale manta kam dei ka bamanga ngakwa hanrei kedai ka bau ublei kwa ka bau ublei ulamang na ka banta jung pi ban le ladangi dan ka jung senia kumbadan ka jung senia jung jisu ko hanmen ko para ngila ban pendap hok ya ke ba laptha yangi ya ke ba ngila sim lana ngila sedang ban le ha ke jung jungi ngimdei ban kuslai ngimdei ban parakat arsin hato ngan le chakmat lene kan ngan kan randin ka gospel ha ka lain ke bakadu benta ka sngi ka ong ba wala da kita gibreu ki kwa ban penrem ki kwa ban peniap yau jisu ki kwa ban pendu pendamno ya ki kamba baha ki baule hanre ka gospel ka ong ko helmen ko para kapor jung u kampat poi kapor jung u kampat poi baniap om dei kano mamo un sha penrem kampat poi ha ka jung im ka jung aga jung piru ublei ulabu kapor na ka banta jung aba jung pi ublei ulamang na ka banta jung a jung pi ka ke banja ha ka jung im jungi den matak daw ngim dei ban perkat ngim dei ban khuslai ngim dei ban atatin ngi dei ban don ka jing shania ka jing it yala dei ha ublei namar ublei bala ip ublei bala ayengi kane kan lat ban le ban yang sakhi ya ka babha ban pandap ya ka mon ga jungu ublei un yalam yangi ublei un puten lanti yangi ublei hi un penpura ya ke ba phishim ya ke ba phishania ka ba mo ula ip den matak daw kane kan ga jingkhot jong jisu yang abade pi kane kan ga jingkhot jong ga jingpole beratali menta kasngi den matak daw to ken ko hanmen ko para ngin shania ya ka bor ga jong blai ngin shania ya ga jing shisha ga jong blai ngin shania ban ngin ya ken ha ga jing shai ka ba ublai ula ai ha ga jing em jongi and yoro yo Jesus Christ